Kublai vi baro ki viewers kamtam e ya ki parlok ki badei na po ka jula me khlaya ki khasi jenti abat garo kamtam e ya ki parlok rowan ki baju snotana ban page ya kini ki video ki jonga bat kamtam e ya ki khubor kamtam e ba dei bat ki khubor jong ka jinge kop khwai do khala ne ka fishing competition hoy wala da phila de tip ya ka jing kop khwai do kha yo le se phidang kwa ban ban kan mau la ne ban pen kan mau yala ka jong ka jingmut jam khat te kane kadi ka khubor ka basotnat hak be dei bat ka jingkop khwai do kha ka ba an sapalong hamanai rang chicken ha ka khat santrik nai ba phra jar opsan ka dei ka independence day but ka dor jong kani ka jingkop khwai do kha kan dei tang arah jar tang ka shi ticket lani wei u remuyang but nagam ta ka price pa de hang ne kan dei ki ba hit hadu kata nagam ta ka first prize phin yo khat san lak tang ka second prize lene ka baar pindang yo sanlak tangka bat ubalai nong yo arlak tangka ti parlok rawan wan numpen sub e ya kani kalat ka bu khamtam e ba ka de ka sngi lai luit pan lai luit ya ka jingmut jing pakhat la de da ka ba philej ban ya compete lane ban ya kop ha ka ti ka jing ya kop khwai do kha ban kendon shu ru ya ki prize ki ba shilak hadu khat ar tuli kata ka bumun na du ka banakong hadu khat ar pindang yo mar shilak tangka but nagamta ki way pade ki consolation prize kata ka babi way hadu shipo pendang yo mar arpo hajar but ka consolation prize C way hadu shipo penyo mar shipo hajar te kini kide kita ki prize hakate ke jing kop kaba ansapalong ha rangsikian manai haka khat santrik nai bapra arjar arsan but ban pan sutanat shu yang kinong wan pet kai la ni ki pat ba de ka sngi kinong penya jong kate ki jingi kop khwai dok kha kin pelong ru ya kala gidro ha kate ka sngi ha ka ba kin ai da ka kali brand new ka alto keten lane la da phimtre ya kate ka alto keten brand new kin ai ru da ka pisa lai lak san pho uba aru kumju hi alto keten brand new lane da ka pisa lai lak ar pho kumju ru ubalai dang yo da ka alto keten brand new lane ka pisa lai lak kumju ru dang yo uba sau shilang basan arpo jar but nakmenta ka dor jong tiket agati ka sngi kan long ka batat hadu kata tang alai spa ka way but san spa artli te sngobha kum ki pain nong shnong jong ki tain but ki shnong ki thau ki ba marjan so bha ban le nakmenta ka te ka lagi dro ha ka te ka sngi nakmenta ki te ki no sip ki jong phi lada phimtre kaliru phinang yo ka pisa lai lak tangka hadu balai e kata kadi ke kubur ha ka bay de bat kati ke jingkop khwai dok kha ka ba an saplong ha ka khat san tarik benai ba phra jar opsan harang shken manai kublei shibun